ka por samla kalas dang happy menta de kapor bakar pangda shisha la khamyat ka jing mut jing berkhat las dang klain bat pura kamet kapat mentake kala de kapor yala kalawe papin stang no pan sai du om yo poshu tang haki ting skeo tna ka e pin le pi hap stang ban perkhat ai kapor ban tre ban le kai tukmen hamen sim what you could slide to ko mu yaki kenten sne to le yaki ka ta jing khoi men se ha pa ki kren pat pha kam i me pa wat pen e do nun to le yaka yaki tu penja thai tu pen kmen da jing le tips ngi da jing khoi men se ki patre de naka pen ta jong ni bangin klain bat scam haka la shai la chis ngi maki kide badon kam bat koridor tam kum ki ngim yo balangi wat kle ai kapor pan tre pan le kai tukmen hamen sim wat chu khuslai to ko mu yaki kenten sne to le yaki ka ta jing khoi men se Paro ubriu udon kam ka bam ka sa pa kamet kan koi bat kya pha jing bam ba piyo to da khen kor sumar wat bret yaka padang diang por pam ka ja kajur kiso kipai dahu siar ban bam kabayo nang ninang tai hikai rode hakakam shet kam tiu baman kasgi don kam jing bam upri ai kapor ban tre ban le kai tukmen hamen sim what chu khuslai to ko mu yaki kenten sne to le yaki ka ta jing khoi men se ki kam ki jam to per sang bat to hi kai wat ki kam barit de ki ba kan sai sedang rayin pan sai pat pen khoi haying ni halan ti to da le khoi kitya she da sai mar de bam what I can submit what jum len bo teng ka ka to crack god ai bor hajing ule hikai ban rap ya rap ya ipa ime ai kapor ban tre ban le kai tukmen
tha mình xem quá chu khus lại tôi có mơ ya ki kan tên sne tôi lẽ ya ki ka ra chính khỏi mình xem